Ka seng Hynñiewtrep Youth Council ka la leit ban ïakynduh ïa u Executive Engineer ka tnat PHE Nongstoiñ Division ban pynsngew ha khmat jong u ïa ka jingeh ba ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Mawmarin ki la ïakynduh namar ka jingbym biang ka umbam umdih. Na ka liang jong ka HYC ka la dawa ruh na utei u khlieh jong ka tnat PHE ha Nongstoiñ ba u dei ban leh ei ei noh mardor ïa kane ka kam, khnang ba ki paidbah nongshong shnong kin ym ïakynduh jingeh kumba ka la jia baroh shi katta. Ka HYC jong ka Mawmarin Area Unit, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingud ka jingnam na ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawmarin, haba ka dei bad ka jingkyrduh, haba ka dei bad ka umbam umdih hapoh shnong Mawmarin, ha jingshisha na ka liang ka seng ngi la ïoh hi ban jurip bad ban peit hi da la ki jong ki khmat bad ngi la lap ïa ka jingkyrduh um kaba haduh katta katta. Namar ka shnong hi ka dei ka shnong kaba la heh. Te namar kata ka seng ka sngewkhia haba dei bad kane ka kam. Te dang ha kine ki khyndiat sngi ba la dep na ka liang jong ngi kum ka unit ngi la ïoh ban jurip ha ka jaka kaba supply ïa ka umbam umdih hapoh shnong Mawmarin. Bad na ka liang ka seng ngi sngewkhia ïa kane ka jingeh ka jong paidbah. Bad mynta ka sngi 22 tarik mynta u bnai October, ka seng ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Executive Engineer jong ka PHE jong ka Nongstoiñ. Bad ngi la ïoh ruh ban buh ïa kane ka jingthoh ban kyrpad na ka department kaba ïadei bad ka umbam umdih. Bad ngi la ïoh ruh ban buh ïa kine ki saw tylli ki point. Ka point kaba nyngkong kata ka long ba haba dei bad ka umbam umdih hapoh ka shnong Mawmarin, ka department ka dei ban sanction thymmai noh. Nangta kaba ar, ban thung shuh shuh ïa ki muster roll kiba peit na ka bynta katei ka shnong. Namar kumba ngi tip bad ngi lap da la jong ki khmat, ngi shem ba u don tang uwei muster roll. Bad une muster roll u peit ïa shibun tylli ki shnong hapoh ka dong bad ka thaiñ Mawmarin bad Maweit kumjuh. Te ngi i ba ka kam ka long ka kam kaba khia haduh katta katta ba tang uwei u briew lah ban peit ïa ki shibun tylli ki shnong. Kaba lai, ban ai shuh shuh ki platform ha baroh ki kyntoit jong ka shnong Mawmarin. Ka shnong Mawmarin haduh mynta ki don 200 duna ki longïing bad kumba 1200 ei ei ki nongshong shnong ba kynthup naduh kynthei bad shynrang. Te namar kata kumba ka long mynta, i ba kitei ki platform ki dang duna haduh katta katta. Te namar kata ngi kyrpad ïa ka department jong ka PHE ba kan sngewbha ban ai shuh shuh ki platform sha baroh ki kyntoit bad ki dong bapher bapher hapoh ka shnong Mawmarin. Nangta kaba saw bad kaba khadduh ka long ba ka seng ka kyrpad ïa ka department hi baroh kawei ba ka dei ban survey thymmai ha kaba ïadei bad ka check dam na kiwei pat ki tyllong um. Namar kane ngi ïohi bad ngi lap ba ka check dam kaba rim ka dei ka jaka kaba kham jngai, kaba kham pajih na ka shnong Mawmarin. Bad ka don kumba 7 kilometer ei ei na ka check dam shaduh sha ka shnong Mawmarin. Te nalor kata ka jaka ban supply ki pipeline ka long kaba kyllaiñ bad kaba long lum. Bad teng teng ha ka jaka ba ka um kan poi 100% kan ym poi shuh. Te namar kata ngi dawa na ka department jong ka PHE ba ka dei ban survey noh da kawei ka jaka kaba thymmai, ka tyllong um kaba thymmai, khnang ba ka jingïaid beit jong ka um ka dei ban poi ha ka jaka kaba dei ban poi. Te namar kata ngi kyntu ïa ka sorkar lyngba ka department jong ka PHE ba kan sngewbha ban shim khia kloi. Bad hadien ka jingïakynduh ka jong ngi bad u executive engineer, na ka liang ka jong u, u sngewkhia ïa kane ka kam. Bad u kular ruh ha ka seng ba lyngba kine ki jingeh na ka liang ka jong ka department, u kular ban shim khia kloi ïa kane ka kam bad ban bud dien kyrkieh ïa kane ka kam, khnang ba ka jingdon jong katei ka jaka supply um ha katei ka shnong kan long sha ka jingkyrkhu ïa ki paidbah nongshong shnong jong katei ka shnong Mawmarin.